Alleluia, Alleluia, Jesu Kristus lamipat, ula job ya kajing ya ukun lang rod Paskha, Kristan ya ro ai ngo jingknya, u Kristus ka Jingpule ni ki kam chi apostol ka lenong ka ba arpho ka dikhot arpu pra hadu balai pu pra u Paulus laong ki teman kisan jong ka Balang ha Ephesus tu smar bahaya la di bat ya ka kan hon lang brot barok ka wei ha ka ba men sem ba khoi la thong ye phi kinong sumar ban sharai ka Balang jong utrai ya ka ba la kam lenti dala ka jong ka snam ngatep ba enda ngalek no kisuri runar kin sawan ha padeng jong phi bat kin ang palaj ai ya ka ken hon ban na padeng jong phi hi kin sami ki breu ki ban kren ni ki balam ler ban kreng ki senran shaladi kumta to husiar da kan mau balai snam kan the ngam shem la sange bat sngi bat miet ban kan tu ye wei pi wei da ki jing jaw man ban men tang ai ti phi hau blai bat ha ka ktien jong ka jing ai jong u bala ban chai phi bat ban ai ha phi ya ka jing yo pateng ha pedeng baro kito ki bala kencang ngam juko ai ka rupa ne ka ksiar ne karyam ka bej jongno phi hi pitep bakine ki kti ki lapan biang ya ka jing don kam jonga bat jong kito ki bala don bat nga haki ai baro ngalapan i ha phi bada ka batrai stom ni dei banyarap ya ki batlot da ka bakan mau ya ka tin jong utrai jisu bakumno ulaong khambha ka ba ai ban ya ka ba pediang endau la dab keren kumne ula dem kho siu balo duai lang bat ki baro kilaya yam bat kila piam yo Paulus bat kila do ya u kila sngusi kham cham e namar ka tin bo u laong bakinom yo isu ya ka khmat jong u bat kila lek on ya u shakaling kaktien jong utrai kasam ka bahin rebu pra phigi hima ka parthai torwai hau blei to sei ya ka borba ablei ka borba jume ablei ka ba mela pen ina ka banta jungi na ka temple jume ka ba hajrong ha Jerusalem kis em ken wan shame ki wan lam yala ki jing ais ngobha phigi hima ka parthai torwai hau blei phigi hima ka parthai torwai hau blei to yaro yo trai bashong ha ki beneng kulong hakmi ukarho yala kasur badan burom jong u towan to kubur ya kabor jong ublei phigi hima ka parthai torwai hau blei kaburom jong u kadon hau Israel kabor jong u kadon ha kisahid beneng long blakar khu yau blei phigi hima ka parthai torwai hau blei Jingpule na gospel bakhoi kat kum uyo anes kalenong ka bakhat nyo kadkhot ka bakhat wei hadu bakhat kindai Jisu lakmet ela ki khmat chabaneng bat ula duai uong kopa bakhoi to sumari ki ha kerteng jongme hito ki ba mela ai hanga bakin job yalong ka wei kumba mangi ngilong ka wei men bangala don bat ki ngala sumari ki ha ka kerteng jongme kito ki ba mela ai hanga ngalaya daya ki bat uwei ro na ki shem jot no lai chang khun jong ka jing jon ba anom dub yo pendap ya ka jing tho tementa ngawan shame ba ikine ki nga kren ha ka parthai khnang bakin dub dap shon ha ki da ka jing kemen jonga ngala ai ha ki ya ka ktien jongme bat ka parthai kalai si eki namar ba kimlong ki jong ka parthai kumbanga ngamlong ujong ka parthai ngam duai bamen shimno yaki na ka parthai henrei bamen yadai ki na ubaman kimlong ki jong ka parthai kumbanga ru ngamlong ujong ka parthai topen kentang yaki ha ka jing shisha ka ktien jong me kalong ka jing shisha
kumba melapha enga syaka perthai komta ngaru ngalapha aiki syaka perthai bat na kabenta jengki ngapen kentang yaladi bakumba yakiru endopen kentang ha kajing shisha ke gospel jeng utrai